yepi ki paralok baro na kerteng u tersaibor itu pangande u wene ki candidate agani election MLA gubernong arisnan aragara kenal pangan yeng naga 17 North Long constituency but kumbo pietip hi bagani ke constituency ke long ke bayar nolong nang taru kedon kinong song ki beper nadu kinong tre nong bela nang tagi he sarkar kiriu start bat ki babon kiwe pat ki batre ala ki jong ki kam ki jam ki jong ki ikum ni man nagasni kindiat kenta mestep kindiat kenta menmit tingkat bat ki parlok ki bala kloy ban ya sim bentalang ban ya trelang ban ya jalap pada election campaign ban rung nagaway ka 3 years sagaway pa ka 3 years ban ya kren mat ban dibli ki basul tenat bangadan ya gaway ka kana bangan itu ba hagajingya jalap election campaign ke jonga akini ki kindiat singi bagi tiyo ki bala lej ngalarung akaway ka yeng kabadan haum sosun bagata ka de ka yeng ka jong ki khon ki siu jong wei rangba ubolong nong phokot ubopang non badu dei tau rangba ubahaga snem khatndai spa nyo ka election MP dani mo ga jingjit ya ki nong mikmat sha ka yeng ba kawan jong India MP election Lok Sabha ulatho ya gawai ka padling kedok ka pamphlet ka baulahai penting city sau paralok pandai tang sisin penmi lo penmi bonteli ya kita ke city sau paralok bat lai thu khana yanga bagadei kata ke city ka ba penjob yai ba hoping stone ning do I balong ha ka tu ko pot unong mikmat sariyeng ba ko anjong India ti kumta ngaru mayo mesin sibun mangaru agani ka election campaign arajar arkulai ngalatho ya gani ka city sai wei pe wei inong song snong sa gawei pagawei ka longyeng kabadan po jong gani ka constituency bat kumni idon tang arsla ngan sawan supi inong song snong ngini kren ngini tai kamele ngini pher ngini prat jingmut ru tendai gani ki city bat kini ki kot kisla ki ba ngi na kalyang katenun ni keresan kam ni kalyang ni la kutre minwan banbu akmat jongki tingi khot lang yawan lang bangini simman talam penthei senrang samla pudi ki batre kam la jong bat ki badan ki benta ki bopheru kani gadi ka khana jonga agini ki si hadien bangala pendet ya ke jingelap election menta ke step public